Na Rympei U News Kum, ka channel na bynta ki paidbah, ka Bri U News Dak. I to video te ba thap tu high level ïa utu driver kamai em. I shrai te le. Ka jingak trai te le shisha long palat. Ka jingak kynrad te le ka long sha palat de. Phim i ba u leh em ta. Utu u high level te le ba u thap utu driver kamai em. Ka jingak trai te le. Ka jingak kynrad te le. Ka jingak malik te le. Ka jingak donbor te le. La long palat le. Tip shano to ïa u dei u kpa jong tu driver. Ta ka daw. Pra jaitbynriew la jong, pra jaitbynriew la jong phi pyni kumto em. Ngan bok ïeit ba ïakynduh utu driver bym nud shu biang leh. Ki byrngem tur shu biang leh. Ïakynduh pra ba nud te phi jrong kti kumto te leh, lada phim dkut lane phim ïap shnong to ka por te leh. Sa ïathong leh. Bad ki bym nud, kine ki briew kiba leh khlang to ni sa ïakynduh bad ki briew bym nud. Da ïakynduh bad ki briew ba nud em. Shisha ngan ong ïa phi. Na ka dei ka daw nga sngew ban ai burom ïa kito kiba ring video. Kito kiba ring video tip, u ring ma u ne ring mano ne tip. Na ka daw katno sien nga ïohi ïa kane ka jingleh riewkhlaw jong kine ki briew jong ngi kein. Khamtam kiba dei ki high level, ki seng bhalang. Na ka por sha ka por nga request ïa ki briew jong ngi kiba shah harass lane kiba shah pyndik kumto ne wat ki driver truck ngo. To buh da ka CCTV camera lane ka spy camera khnang ba kan long safety ïa phi. Ym don leh uwei ruh u briew jong ngi uba sngap ïa kata ka jingkren jong nga. Balei ka ïa bieit haduh katta katne. Mynta ka mut kane ka dei ka jingsneng ïa ki driver ruh mo. Namar ka jingleh jong kine ki pulit Meghalaya bad ka jingleh blackmail lane ka jingharass jong kine ki high level lane ki seng bhalang ne ki stupid ïa u ruh ïa kiba kamai jakpoh da kaba phi tip nongñiah kali de phi tip em. Nongñiah kali te u bun dei nongbylla em bapli. Ñiah kali kong jongno jongno tang ba u ïoh 10,000 shi bnai, don ba u ïoh 15,000 shi bnai. Em, briew jong ngi dei target beit. Pala ma ngi. Ba dei kata kin liah ba nga nga sa ong. Ba dei na kata ka daw kin ba nga nga sa ong. Tough em target ïa ki briew na, la jong, ki briew na bus leh. Dei tough. Phi tip. Kito ki briew kiba leh ha kato ka rukom dei. Nga te phin jrong kti dei. Phin dei ha ka doh jong nga tok dei. Nga te ngam pat ïoh ban leh kylliang pat hun ra nga. Ngam pat hun ra ban ïoh leh. Ngam pat ïoh ban leh kylliang, ngam pat hun sendal ra, ngam pat hun sendal ra. Nga te shisha leh tit for tat. Me don pistol ne, me don. Mat ïa kren ïa kata kata ruh, na ïa kren ïa kata kata ruh. Tang ba i byrngem hangne pyntieng kumne kumtai. Lada u bakla te ka mut lada phi kheiñ pradoh prasnam la jong te. Kren da ka ktien ki liah balei phi jrong ka ktien to liah. Me don hok aïu liah ba men jrong kti. Jrong kti la ka ju mu dei u kpa jong u. U pynbiang aïu, u bsa aïu, u ai bam ai dih aïu ma u liah. Ti ïa ti liah ba khim ti liah kam ha ka jylla jong Meghalaya lei ka ba khim suda ïa. Ka jingduna ka don ïa. Itu i doh lap em, itu i doh lap, i ba leh high level shu palat em. Ngang na phi. Lada im pan map em. Ïa phi siar bha ïa ka dur khmat jong i liah. La ïohi. Im ju dei ban leh kumto. Im ju dei hi ruh ban sngewkhla kumto. Im ju dei si, im dei si shu, im dei hi ruh. Ba kane ka jylla jong i, ka dei kane ka jylla jong i mo, ba in leh katba i mon. Ngim dei ban ai lad kumto. Phi leh kumto em. Balei mem don khun don kti, mem don bahaïing basem, mem don tnga, mem don khun, mem don kur don jait. Phi leh kumto em, kam bha ra liah. Tadir. Na kata ka daw liah. Katno sien nga pynsngewthuh ïa ki briew jong ngi, namar u riewkhlaw hi une u briew jong ngi. U pyndik u harass ïa ki briew la jong liah. Na kata ka daw nga shu ong phi kynduh ïa ki briew bym nud shu biang ïa kynduh ban. Ïa kynduh briew ba nud te liah. Ki sei shi libar ki tied bad ïak bad ïak pha ïap ei syndon liah. Shu long kynduh ïa ki briew bym nud shu biang. Kynduh ïa ki briew ba nud te liah phi leh kumto te liah phi jrong kti jrong kjat da bakla te kren beit da ktien ki liah. Lada bakla ma u ruh balei phim ring video leh. Don bok leh ba uto u driver u shah leh kumto ne. Ka jingbakla ka don beit. Nai kren bun ha ka khim te leh. Ka surok kaba rit ngi ïa bakla hi. Dei ban ïa kren. Tang ba nga ïohi social media. Nga ïohi social media ba ito i dei i high level NPP. Sa wad detail ba mo u dei ne um dei nga ngam tip ïa kata tang ba nga ïohi ki ong ba uto u dei u hynmen jong uto u Somar 69. U Somar 69 mo. Homer. U Somar 69. Somar 69 te leh. U Homer 69 hap ong. U Somar 69. Uto te la dei beit uta u high level lada ka dei shisha kumta em. Nga ngan ong ïa phi ki paidbah ki dei ban sngewthuh. Namar ba phi tip haduh mynta ïa u dewïong ïa ka surok ïa ka Meghalaya ïa ka lynti syngkien baroh khoit pynïaid da ka NPP. Na kata ka daw kine kiba don ha ka sorkar NPP, kine kiba don ha ka party VPP, ki leh meng ki leh khraw ïa kumto. Ki kwah ban pynmih huri hura ban pynmih kynrung kynram. Tang ba kim tip re ba naduh ka MP election ki paidbah ki la sdang sngewthuh. Bad hadien jong ka MP election ne ha ka MDC ruh kine kim sngewthuh tang ba ki leh da ka bor. Tang ba sa peit kane by election ruh. Pynïakor, pynïakor, leh main, leh khla, leh tough. Tang ba 2028. Da wan ka VPP ha ka bor ne. Phi ki khla baroh khoit ba leh khla mynta em. Phin ngat ruh nar leh. Tang kata hi. Phin ngat ruh nar. Pyrkhat beit ba ka kata te, kata te nga ong phi 100%. Phin ngat ruh nar. Lada. Ap shuwa, ap shuwa. Lada ki paidbah jong ka jylla ki stad em, bad ki shemphang. Nangne shakhmat em. Hara seh pyndik leh katba phi mon ba phi don ha ka bor. Tang ba da wan ka VPP ha ka bor em. Ngi ruh ki ruh paidbah ne ngin shu ong ïa party VPP. Ai ngin leh ma ngi. Kine ki seng bhalang ngi khynñiat ma ngi ki paidbah. Me ki seng bhalang sharud. Me ki high level sharud. Wat ju batai stad ïa ka kam jong ngi. Ngi ngin ym ktah ei ei ïa ka jingtreikam jong ka VPP tang ba ïa kine ki sait pat ïa kine ki rud ki kiar ne, ne ki surok ki lynti syngkien ngin weng beit na phang. Ngi ki ruh paidbah ngin weng beit na phang. Stop do. Ngin weng beit na phang. Me ki seng bhalang, me ki high level ïa ei nai pynwit shuh. Wan ka VPP ka bor, ngin shu ong party VPP ai ngin leh hi ma ngi paidbah. Ngin leh ha kata ka rukom em, nai pynwit ïa ngi. Da pynwit, da leh, da pynhiar kput sa ngi ha kata ka por em. Kito baroh khoit ba don mynta, ngin ong beit ïa ka party VPP thep noh poh jel. Kane ka surok, ai ngin ïaid, ngin ïeng kumba ïaid mynshuwa. Ka checking ruh, lada phi checking, checking ryngkat bad ka detail. Ka detail phi dei ban ai. Ngim dei ban ai lad ba kin leh ha la ka jong ka mon. Na kane ka daw ka jingkyrmen jong nga ka don. Wat ïa ka by election lada ki paidbah jong ka jaitbynriew jong ngi ki sngewthuh. Ngin pynjop ïa party VPP. 2028 ruh ngin pynjop ïa kham bun ïa ka party VPP ban ïoh thaw sorkar. Tang kata hi kane ka jylla Meghalaya jong ngi ka sa beit beit tuin. Lem kumta lada ngim leh kumta em, ki paidbah baroh khoit em. Ngin nang jyrjar bad ngin nang syrtok shuh shuh. Ngi dei ban sngewthuh bha ïa kata. Nangta daw kato ka jingleh. Kato ka jingleh jong u ïa uto u driver namar ba ki la ktha maloi mynta. Ki la ktha maloi i bor eh khnang ban duk tieng eh. Shai u paidbah un tieng. Wat uto u driver u khlem tieng. U thap u pynibor u byrngem ruh. Uto u driver um tieng ïa i re. Don bok ba kito kiba ring video ruh em. La long thik ba shet ba pon ïa u. Ha. Nang tara phi akla, phi akto, phi ak hero, phi ak high level. Mynta te ngin shu peit ïa, ngin shu peit beit ka police department ka shim action, kam shim action ïa u. Balei u dei u tiger of the road. Sngap se, u dei u tiger, u tiger of the road, u tiger of Meghalaya, u lion of Meghalaya, u lion of the road. Why did you do this? Hmm? Why did you harass like this? Huh? Liah. Nang ta ka daw liah. Ka akhla te liah. Ni thap te liah na byrngem ne. Nga se dak sulai. Put. Ka an thaw mo ka an. U dei u kpa ka an ne. U la dei u kpa ka an tharai. Nam bakla. Ka bieit dia, ka bieit, ka shlur. Sa peit dia, ka shlur dia, pan map. Dia ban thep poh jel dia. Bam jan ni shim tu ka doh. Bam jan. Ka ru dum liah. Ka ru dum liah, para doh para snem ne kheiñ para Khasi. Kum katu ka jait briew ba leh kumto te liah kheiñ para Khasi liah. Te der. Dau thap te liah leh ma rung ha ïing jong u, leh ma rung ha dwar ïing jong u, leh ma rung baranda jong u, leh ma rung ha ka jaka puta jong u te liah. Ka lynti ka syngkien. Ha ka lynti syngkien ha surok ruh. Ka jingduna kaba bun ïa, ka man ïa kren ïa khana ruh ym long na kawang. Ka ak te liah, ka ak te liah leh ma dei trai Kynrad jong kane ka surok jong lynti syngkien ruh ka mrad. Ka briew mrad. Dang so ba don ha ka bor liah. Ïa. Ngan beit ïa ba don. Ka jubing mrad. Ka jubing mrad ïa. Ka U Blei liah. Ïa ïoh ban ñion i ba dep ria te liah sngewhun ka mynsiem liah. Ka duk para ba heh ba kam lut liah. Da dei utu driver u dei u ba don ha kyrdan. Ba dei kata kane bang song. Map sir, map, map. Ka jingïaleh mynta ka long beit kiba rit bad kiba heh spah liah. Da pyrkhat bha. Da phim sing action ïa u em, ka sa poi ka por liah. Da ngi ïaleh em, sa peit, da la leh u barit em, da la pynki u barit. Ki thma u barit. Phi kiba heh, ki high level, phin shong ha ïing ruh phin ym neh shong re liah. Antad bha. U ju mlien ban leh mynta liah. Tdir. Ba ma ïa long ka Iran bad ka Israel bad ka USA. Ka jait bynriew tang shi trok liah. Ni da ïoh ñion ni briew la jong te liah ka leh ba heh te liah la bo. Da ïoh ñion briew la jong te liah ka leh ba heh. Ka leh meng ka leh khraw te tdir. Stot. Nang te ka daw liah. Thlok. Ni i thap te liah, i byrngem te liah, leh ban dei u syiem, leh ban dei u kynrad, leh ba u saja ma u, leh u pynbiang ma u liah, te der. Stot. Katno sien nga pynsngewthuh ïa kine ki driver jong ka jaitbynriew jong ngi ong bud u spy camera. Ha kano kano jaka ba phi shah pyndik, phi shah rai ne kan long safety phi, kan long shngaiñ ïa phi. Kine ki driver, naduh ki driver local, naduh ki driver tourist. Tip ma ki ruh balei ki ïa tieng ban buh spy camera. Ai dei ba ki bam sap i mat ki ïa tieng ne. Kato ka video ne. Phi tip lada ki shah rai sha kine ki briew ba don ha ka bor. Ne dei pulit ne uno uno ruh ngim dei ban map. Uno uno ba ïalam bakla ne u ba leh bakla. Ha ka duty ba u don dei. Un ym lah ban leh kumto. Un ym lah ban leh kumto. Un ym lah ban harass ki briew. Namar ngi ruh ngi siew ïa ka tax da. Phin ym lah ban leh kumto. Phin ym lah ban jrong kti kumto. Na kane ka daw dei. Da sngewthuh ba uto lada u dei u public servant, um pat long fit ban long public servant. Um pat long fit. Ka da pynshrai mat ïa ban peit ïa. Jingak te liah, ka rukom thap te liah la kum. Wat da u IAS officer um pat nud liah ban leh, ban leh ma u liah. Ka byrngem, nga la i number jong me. Peit ïa me. Nga la i number kali jong me, nga la tip number kali jong me. Ka mut ïa u liah kata. Ka mut ïa u ta liah. Ka kali number nga ïoh na long. Uto mynta u lah ban buhrieh ka dur la jong ba ngi la i. Shano u leit. Kum ki jingbyrngem ki jong u em. Kat shaba u leit em. Ngi paidbah ngi la i. Da jai uto driver ne. Nyngkong lada kim arrest lane kim pyn ai punishment ïa u em. Ngi ruh ngin sa leh la ka jong kamram liah. Da antad liah. U ju mlien byrngem tu liah. Balei phi pyntieng ïa u barit baria liah. Balei u bam kamai jong phi ne liah. Balei kato ka surok ka dei ka jong pa me jong ka kmie me ne liah. He? Me ai bai nang me ne liah. Tdir. Ni jingak khla te. Surok ka dei tang ka jong me surok tdir. Liah. Shillong bym don hajan, don hajan lei te liah pyni kumto pyni. Don gun sit suloi pyni suloi. Pynleng suloi. Ase dei libar kali ban dei ban driver nga dei ban ñiah kali nga tang ase dei libar nga ai ba thlup ba thlup ha ïap ei sendon nia. Ju dei ban jrong kti kumtu. Haba ïa kren na ktien ïa kren ïa ktien ngi tai nia beit kin nia. Balei phi jrong kti kumtu lia. Kam ju bha ngi lia ban jrong kti. Bo mana dei kum ha ïa u talia. Ka shah kyrdem la. Ka la nep jot man nia. Shu long beit. Leh ïa u bym tip ïa i leh u ba sida lia shu long to hi shu biang lia. Ïa shim kabu para jaitbynriew la jong. Da la ñion kylla kiwei sa ong o pra Khasi ka tdir. Kam shim tu lia. Ka jabo, ka ru jabo lia. Tang ba don ha ka bor hane ba nga dei party NPP hane leh katba mon. Phuit ka lia. Ka ru jabo tdir. I jabo man lia. Ka rukom leh te lia nga nang mut ong uta u heh IPS, u heh IAS ruh nga pat ju lap ruh ba wat u heh IAS, IPS ruh ba un leh ym to ni jylla Meghalaya. Laba uto ruh pulit tder ïa uto. Balei u leh kumto lia. U biang trai ban buh duty na ka bynta ban peit ïa ki paidbah uto jait briew lia. Tdir. Da ngi ba don duty ha ïew shah pyndik ma ka por lia ban ong ban leh ym to ngi myn ju leh re lia. Lait stan la palat ngi shooting video beit lia. Jait briew shu ong ba hap peit bha ki mrad lia ïa ki dait ïa no ki dait ïa no. Ka briew lia. Tdir. Nga la share nga ïohi mynstep nga share beit tar tar lia nga khlieh khlieh lia nga shrai lia ta ka daw. Te u sngew ei, u ju sngew ei, jingtynsi jong nga tang ba kum kato ka jait akor em ban leh, u ju leh kumto para doh para snam. Kam ju bha hi ban leh kumto. Wat u briew na bar, um ju dei ban leh kumto. Namar i kynduh bad u briew ba don spah ne em tynjot lia. U ju mlien ban leh kumto. To para jaitbynriew la jong, lada u wan pan map, u mih shakhmat ïa ka jingbakla jong u pdiang, ngi hap ban map. Hynrei lada u pyneh, u sngew heh. Te ka mut kat haba u leit nei. Ki nongshun ki la don lypa na bynta jong u. Wat ju leh kumto. Tang ba ngi ngi rit, tang ba ngi ngi duk, tang ba ngi ngi dei nongbylla. U ju shim kabu kumto lia. Kam ju bha re. Kam bha hi ruh. Kam bha te kam bha re ba phi leh kumto lia. Stop, suloi. Ha? Bro, anjir suloi. Stop. It's okay, it's okay, bro. Tang ba phi Jan lai la jong, stop. Jan lai la jong. Ka kali number nga ïoh na long. Oh. Kumtu phi leh. Tang ba dei riew paidbah phi leh kumtu.